ka shithi ka baar upol syau Timothi kalenong ka baar mami namar kata ko khon jonga to pen klan yalade haka jingai ai ka bau Christ Jesu par kita ki eru ya ka bamelia sngau nanga hapedeng bon ki sakhi ya kita ken to men IT haki brio ya ki balaban shania ki balaban hikai ya ki wairu mami namar kata to sya bat nga kumu shipai babha u Jesu Christ omdan uba pensu sat yalade de ki jong kani ka jingem haba u let yale atma knang ba unyo pen sngoba ya utaw wala thong shipai ya u bala da uno ya le ru haki jing ya le thong onam pen phong pan sngat ya u lemda unya le kat pa dei karukom kade ya unong sumar bri uba 3 minut manyo ningkong ma u nakitiki so to perkhat ya ki banga ong na ba utrai on ai hame ka jing shampang haki heke baro to yai kan mau yo Jesu Christ yo bala pen mi pat na ki bayap ubana u sambai u David kat bakum kata ka gospel jonga hakabanga sha shitom hadu ki jing khom kumunong le baman handa ya ka Ktien ka jong U Blei shim la khom gen namar kata nga yai sha ai ki baro nakabenta ki bala jid bamakiru kenyo ya ka jing penim ka bau Christ Jesu lem bat ka buram bam jukot kani ka Ktien ka bashisha namar ladang ilayap lem batu nginyo imru lem batu ladang yaisha nginya sinsharu lem batu ladang in lennya uru un lenyangi ladang ki bam ne u yaisa ma u bayai ne naba umla ban lenya lede to pen kan mau yaki shpang kini ki ru daga ba hukum jor yaki hakhamar utrai ban ya pen shapang ki Ktien ya ka ban mentoy ru handai tang ya ka ban pen bakla ya ka ba yo sngau to persang smart ban IT yalede bala priang khun U Blei kumunong trei ubam don kam ban le ran ubaya sam bet ya ka Ktien ka jing shisha handai na kitiki Ktien bi bat hala to kierno namar kinya nang khamya cha ka jing bam U Blei bat kata ka Ktien jongki kan bam kum ka ba bam pong nagi belong ki jong u Hermanios bat u Philetos ki brio ki bala bakla no shapang ka jing shisha ki daong bakata ka jing mi ipat kala long lupa bat ki apen kelon kram ya ka jing nget jong ki wei handrei kata ka nong rimbas kem jong U Blei ka yaine kabadon kani ka shap utrai u itu ya kita ki belong ki jong u bat to uwei po uwei baro un khot kerteng ya ka kerteng u Chris un kendia no naga jing bom hok ti ha ka yeng ka ba kraw ki don tang ki pleng ksiar bat rupa henry ki pleng dieng bat khandeu ru ti don ki badon burom bat ki ba klem burom ru namar kata la da ubrio upen khoj alde nakini un long ka pleng badon burom balapen kentang khoj bat babet ya ka kamu kenran habalapan kre ya ya ka jingle babha baro hanrai to phet yap no na ki jing kwa brai ki jing long samla pato be brai ya ka hok ya ka jinge ya ka jingi ya ka jing suk lembat kita ki ba khot karpa ni utrai na ka do not ba khoi hanrai ya kita ki jing ya saj ba bi bat ba pathar to kan taj no habatip ba ki pen mi ki jing ya nya te kam dei ken yo shakri utrai ban ya nya hanrai ban long uba jem nuot yaki brio baro uba nang hikai uba sha jem haka jing jem nuot uba sneng yaki taki baya le persha bale se U Blei un ai haki ka jing kala ka bamod ya ka ban itu ya ka jing shisha bat bakin pelat yalade na ka jing riamu soitan habala pengat yaki da ushakri utrai shakamon U Blei